Ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC West Khasi Hills District, ha ryngkat ka HYC Ri Muliang Circle, hapoh ka jingïalam u samla Lumlang Kharsyiemlieh, uba dei u President ka HYC West Khasi Hills District, ha ryngkat ka jingdon lang ki nongïalam ka Circle, samla Dister Berlin Wanniang, uba dei u President, bad samla Shine Berlin Syiemlieh, General Secretary, mynta ka sngi ka 30 tarik Lber 2024, ka la hiar sha ka shnong Langja ban ïarap ïa u heprit Ïabohklang Wanniang, uba 12 snem ka rta, na katei ka shnong, ha ka jingshakri ki para dkhot bad ki nongïalam ka seng samla shnong Langja. Utei u heprit u la shah bat ha ki wire light ha katei ka shnong ha ka 23 tarik Lber 2024, ha ka por ba u leit siat sim sha khlaw. Bad namar ba ki wire ki ïajan palat ïa u maw uba ki khynnah ki ju kiew bad kiba hateng hateng ki tben eh, ka sa poi ha u pud ba utei u khynnah u la shah bat bad u la mynsaw. Shnong baroh shi katta i la shait ong ba la kumno kumno ki dei ban peit bha ïa kine ki line light, namar ba ne line light hi kan buh jingma bha khamtam ïa ki nongdih nongwan, ba ki bru ngi kiba dei ki nongrep kiba shait im ki ïa ka kam khlaw, ki pom ding pom siej, kan wanrah jingma lada kine ki center light